Lai spangut ki breu ki belayap bat palat lai lak teli ki yeng ki belasakta na ka jingshlei ka bajor bha ha kango tungini pha shiki khubor ki bakhambanya kublei phi baro ngi pidang subhai phi shakani ka channel jungi ka nagitiar link ba kani ka khubor kumba lai spangut ki breu ki layap hau banai bla lej nakada ko jingshlei ka bajor ha kari kango bat kumba lai lak teli ki yeng ki la shakta jor bat na ki hajar teli ki yeng ki la syak penjat nakada ko jingshlei ki breu ha kate ka jaka ki haban pendan kam ye ki lieng man poi shaki jaka ba pher nakada ko jingshlei kat hadu ba ka ka kot ban poi shaki tnum yeng ki breu ka jingshlei ka wanra lang ki hajar teli ki bitar plastik bat ki nyot ha ki surok ka jingshlei kala ja hadin ka jingkiu ka level ka wa jong ka kango hadin riu post nam nakada ko jingbom uslap ubajur kadao jong ka jingshlei kalong namar ka jingkala ka maryang ka plan ka bom klan bat ki infrastructure ki bom ler kam satya ki ni baro ki long ki daw baki kattu ka ni teli ki riha afrika kinyo ma de ka jingshlei man kapor kattu ka inteli ki jaka hakango ki babun bat ba ka Kinshasa ka badai na nong ba jong ka ri kango kala sakta jon nakadaw ka jingshlei ka bajur na banta ki weipat ki khubor ling ba kan ka channel jungi sobha ban khnyat you subscribe khnang ba phnyo ro kham kloi ki khubor ki bathamai na kan ka channel jungi kana khtiar kublei shibon kublei phi baro